Menta perlongan wara spi ke kubur. Yap kispai izal hagajing apthap kendit ke Hamas tong isam. Yap kispai izal hagajing thai bom ke besarkai hakapor bakhanra ya ke bait hanan Gaza. Pen bethai ki resistant force yo bom ba target ya ke wei ke kalispai izal. Ke wei ke strike ke khawit yo remote robot bakit ya ki bom tang kendit por. Hadin katai ke jing pen bethai ki resistant force yo bom. Kispai izal ki bamare pan light na ke jing yap. Isap bakang hakileno Hamas ba apthap yaki kinong sakhi ha Ashkelon ki thu ba ki osngau ye kijing pthai ka jam hajan Gaza u senior officer u de way hapdeng ki pamsaw ha kani ka strike ka besarkai ki spy Israel ki bade ha ka elite ya halam unit la jutep bagidan ha ka mission ban pendu jaj ye kileno Hamas ki helikopter kila ai da ka jingset ka bajur katba dang penken ria ye ki pamsaw na ka jaka shat terbom katu ka ne kila sha thang ha gading ha kapor badan ka jing lumar Ramadan kaplan ka balapan krep ha da Hamas kadai number way ubom banikong target ya ka tank number r ubom target ya ka rescue team number lai sasisin ubom ukhrwit ya ka rescue team number saw ubom rangkat lang ka jingsia suloi target ya kitu ki paman saw habas dang ka attack kumban ringut ki spy Israel ki bayam bon ngut ki pamasaw ka Israeli media ka ong bagani ki jingjia kadi ka way na ki besar hitam hakini ki kindiat banai kani ke jingar tma kendit ke besar kai Gaza sepang stay kawan tangki kenta shua pan ya kendu Netanyahu berpresiden ka Amerika hagawai berkaliang Presiden Donald Trump sa sisin uban biang ba ka Hamas ka kwa ya ke jing sangai siat no kubli sibun storyteller London Network.